na kabanta banyo ya ki sembah jhur bat ki kor ki bor bantrai ha ki chika rap jhur rap so lej banthit ya ki sembah jhur bat ki kor ban pen rap na Stanley Roy Construction kabadan hasanda jong kamadan Phams im nongpo mar persya ke Bethany Hospital nongpo lane phun ha ki nombar pra arsan pranot iwei arlai hnreu bat pra nyo kandai saulai ar saw hnreu nyo ka jingnang la jong ki khon samla banang se shushu ya ki sap ki phong ban shimbanta ha ki music video bapher ki balarwai ru ha ki khtin bapher jong gari khasi bat jantia kal anang yai kentiu shushu ya ki kamplim hapo ka jala watla ki babun ki noi shimbanta ha ki music video ki de ki badang shimbanta ha ka sin ka banengkong henry ka sap ka ba kerpang jong ki khon samla ka jala kalong ka ba internet ban pen ka wei ka music video ka ba thamai ka balai kerteng mansim ka kmen on sa pelat pajba laisai kasngi kata ha ka arpusau tarik ubnai November arjar arpau ha ka porsan baje janmit ha ka YouTube channel ka lai kerteng Ailat Sub Vlogs ki noi shimbenta ki kentup yau Ailat thangkiu kumutung shom badi samla blossom rangsai kumi puron kapang shuyo api dan siung jong na kakmen ode tangnya pi bai ngai Kublai phi baro ka kerteng jonga ka dei da phi mosha wa lang nga dei na ka shinong New Jirang Umlakururi Bhai district agani ka por nga shikwa ban kerpa je phi wa phin sngeu bha ban kershan lam na banta kani ka jingrwai ka bathmai ka ba kerteng minsiam jonga ka kamen ka ban split pat ba la shai ka sngi ka ba dei arpu sau tereng ubnai November ajar arpho ha ka por san baje pm di hakani ka music album nga ngalong kum inong pen make up ya ki puran iba ak hakani ka video disa sisian pat nga kwa ban kerpat jori phi pat ba baro ba phin singo bha ba phin share likes and subscribe lang ya kani ka album ya ka ban supply la shai ka sngi ha ka channel jong Ailat Sub Vlogs kublai shibun kublai ya phi baro ka kerteng jonga ka dei blossom ringsai nga dei na po nong darang kabahap shani sa thain dauki bat nga dei ru iwei ibaya shimbanta hakani ka music video ka bala ai kerteng min siam jonga ka comment bat nga la akum ipuran lani i main actress hakani ka music video bat nga kerpat ipi ki pait ba da ka min siam bas ngurit sobha ban share ban like ban subscribe ya kani ka music video anda lapan like baik ba ya kala shai kasngi arpusau terik ubenai bakhat wei arajar arpau ha ka channel YouTube jong Ailat Sub Vlogs bat kani ka music video ka dei ka music video ka baar ka banglai shimbanta kum ka main actress kublai shibun kublai shi jarngo kajing don ringkat lembat phi kajing share kajing like ba subscribe jong phi ka ai man sim shu yangi ke be shimbanta ngarpat ya phi ki parlok ba phinya ai man sim lam yangi bat phinya ai jingkersan lam yangi ba bat kadairu kasin kabanengkong bangan le kini ki music video hoi ngatip bangandang bun kijing duna bat kijing bakala Henry wat la kataru what om tell but what om new makarpat ja phi ki parlok what om tell but what om new ya kita ki baro